ba kam dei pleng kato ka jingïoh pisa jong ngi ha ka por election ba ngin shu jied tang namar ba ïoh pisa. Ngi dei ban sngewthuh kato ka dei ka jingbakla. Ki paidbah ki sdang ban ïakren para paidbah, em ïa bakla. Kato kaba ngi jied kumto kam dei, dei kane ka lynti keiñ kaba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki la leit ban ïalap kylleng kylleng. Nga ong ïa phi nga dei uba kmen tam. Namar balei? Ha ka por ba nga sdang ïa kane ka clean politics, o nga la shah kren beiñ. Don kiba ong leit poi shano phi tu Ardent. La sngewhok than ki Ardent. Pynkhuid ïa ka politics. La shano pynkhuid ïa ka politics. Ha ka politics phi u ksuid u angel ïaid lang te ki ong. Ong ïa set artylli ki masi ïa dur ha kajuh ka sem long trai. Set artylli ki masi ïa dur. Nga shu leit sha Jaintia, nga leit sha West. Namar ki don ki jing shatei ki tip bha ïa ki masi ïa dur. Sha Jaintia u don to masi ïa dur uba paw bha u Germany ki ai kyrteng. Shane pat don to u Jara. Te nga ong set lang ïa u Jara u Germany ha kajuh ka sem long trai. Pra tat te ka sem. Ki paidbah ki ong ka dei shisha. Kumno to u ksuid bad u angel kin ïaid lang, ngi ngim ngeit. Hynrei don party kaba ngeit. Don ka party kaba ngeit. Phi hap ban jied ma phi. Ngi ngi wan ban pynshai ïa phi. Ngi ngi wan ban pynjaijai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Ngi ngi wan ban pyntngen ïa ka dohnud ka jong phi. Ka jingkyrmen kaban ïathuh ïa phi. Ngim wan ban pynduh jingkyrmen, ngim don ka jingkyrmen, tangba ngi shu kdew tang ïa ka lynti kaba kham eh. Ba kata ka dei khlem pisa, khlem khawai, khlem dawai. Tyrkhong raw raw ngin jied nongmihkhmat. Tang kata ka lynti. Hynrei ngim hikai ïa phi, ngin ym pynkiew BP ïa phi, ngin ym pynkiew shini ïa phi. Hynrei kine te phi la leit bad kine da phim kiew BP shiphang te. Bym dei tang kata, ki la dep ïa pa ba ngi ngin ïatreilang ruh bad u ksuid kam pher. Te phi sngewshngaiñ ban ïaid sha kyndong kynsot ban ong ba nga don ka party ba don bad u ksuid trai. Namar kata ka daw ngin jied, namar don ki party kiba la kren shai ba ngin ïatreilang bad u ksuid, ngi te hor kit hor dang. Tang ïa ka sngi u ksuid ngin ym ailad, ngin da kyntait tynge ata ba un ym dei ban wan tur hajan jong ngi. Kumno kum kata ka politics ngin pynsngewthuh. Te ko ki paidbah beit, nga sngewkmen shisha. O nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba ha ka por kaba nga la duh jingkyrmen, nga sngew katto ka la kut kata ka jingthrang ka jong nga ban i ïa ka jaitbynriew kaba ïatylli, ïa ka ri kaba riewspah. Hynrei mynta nga la i, bad nga la i shisha ba kata ka pliah ding kaban tbeh jingshai ïa ka ri bad ka jaitbynriew, lyngba ka jingsngewthuh jong ki paidbah, lyngba ka jingpdiang jong ki paidbah ïa kane ka sur ka jong u paidbah kaba ngi la sei pyrthei, ka Voice of the People Party. Kan sa kylla long ka bor ka jong u paidbah, the power of the people. Ka bor ka jong u paidbah kaban pynkylla khongpong, bad kata ka bor ka jong u paidbah kan sa bret ïa kine ki nongthok, nongshukor, ki nongïalam bakla, ki briew kiba la don bynta ban synshar ïa ka jylla da ki phew tylli ki snem, hynrei kiba tan arsut. Nga don ka jingngeit kaba skhem ba ha kawei ka sngi ka sur ka jong u paidbah kan sa kylla long ka bor ka jong u paidbah. The voice of the people will one day become the power of the people. Kata keiñ kaba ngi donkam ko ki paidbah, bad ynda ka poi kata ka por, bad dei ha ka 4 tarik ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sakhi ïa ka bor ka jong u paidbah. Kan sakhi, wat la da baroh ki party mynta ki thew beit tang ban pynrem ïa ka VPP. Phi i ne em? Baroh ki party mynta ki thew beit ban pynrem ïa ka party. Ngan ym bakla ban ong ba kito ki kyrtong kiban duh lyer. Don kiba la duh lyer mynta. Ngam artatien ba kito ki party kiban duh lyer kin sa pynlut por ha ka 17 bad 18 tarik ba kin ong kam long shuh, mynthep ïa ngi thep noh NPP. Kam lei lei lada ngi rem ma ngi, lada ka jop ka NPP, tang ban rem ka NPP. O da ïa husiar bha ko phi ki paidbah. Kam lei lei lada ka jop ka NPP tang ba kan rem ka VPP. Kata ka dei ka thong kaba kine kiwei ki party. Nga i ba ka long kumta mynta. Namar nga la mad ïa kane ha Nongkrem constituency. 2018 nga la rem. Don shibun ki daw kiba nga la rem. Kawei ka long ba ki sngewthuh bym lah ban pynliem ïa u Ardent. Shimiet shimiet ki ïaid kylleng kylleng ki nongïalam jong kiwei ki party ba ong em, kam long shuh. Ïa ngin ïa pynkylla kot lut, ïa ngin ïa pynkylla mawlynnai lut ïa baroh kine ki symbol jong ngi bad ki la leit ban kyrshan ïa u independent candidate baroh kita kiba la duh leh. Kane kan jia nga i mynta, nga la i ba kane kan jia. Namar ka jingmih jong u paidbah ka pynlong ïa kine kiwei ki party ba kin shu bun kam sa ha ka ñiew ïa ki shuki kiba thylli ha ka jingïalang ki jong ki. Bad kata ka pynlong ïa ki ba kin sngewthuh ba kim don jaka shuh. Haba kim don jaka shuh ha ki kam pher tang ban rem ka VPP, mat jop ka Congress ruh lada ki sngewthuh ba ka kham khlaiñ ka Congress. Lane mat jop ka NPP ruh lada sngewthuh ba ka kham khlaiñ bor ka NPP. Mynta ki dang ïathuh kaei kaba kham khlaiñ ban pynïakhun ïa ka VPP. Te da kaba burom te imat ka RDA te ka lah ban dei kawei na ka party ka ban duh lyer nyngkong. Ïa kata. Namar balei ki thok im im peit peit ïa u paidbah. Ki leit sha u paidbah ki ong ngi dei ka seng RDA, ka seng riewlum kaba rim kaba ngi ïatylli ban pynïoh noh ban pynjop ïa u kyrtong jong lum. U paidbah u i tang ïa ki MLA jong ka UDP pat um ju i ïa ki MLA jong ka HSPDP. Kam don ka jingïatylli tang ha para jong ki. Ki shu ïaleh mynleh ban pynthame ïa u paidbah. U paidbah mynta u don ka hok ban kylli jingkylli. Haba phi ong phi ïatylli te balei ngim i lang ïa ki ha rynsan ïalap election. Ïa ki MLA jong ka HSPDP ngim i haduh mynta. Te kum kata ka jingïatylli ba phin wan pynthame ïa ngi u paidbah, ngi kwah ba u paidbah un stad, un bishar, un thew ïa kine kiei kiei baroh. Namar nga la sngewthuh sa tang khyndiat ki sngi ki sah. Kata ka dei kawei ka daw kaba nga la rem. Sa kawei ka daw kaba nga rem ha ka snem 2018. Ki don ki nongkyrshan jong nga bapli kiba ïeit bha ïa nga, kiba duwai na bynta jong nga, kiba wan dih sha kitbok na bynta jong nga. Hynrei la poi ka sngi thep vote, ki ong nga dam thep nga ruh ba la jop hai. Kum kita ki mih da ki hajar ha kane ka election. Namar ba don ba pyntieng ïa uto u Aadhaar. Ki la rung ha ka jaka thep vote ki mih biang. Kata ka jingïeit ïa nga ruh ka khlaiñ. Ka jingtieng ïa uto u Aadhaar ruh ka khlaiñ. Ba don ba ong tang thep phi la ngat Aadhaar. Kata ka jingpyntieng. Haba kut ki ong te peit uni paidbah katne katne te, oh, ym lei lei ba da ngam thep nga ruh u la jop beit. Nga rem. Kdur. Bad kita ki babe sah. Chish, ngan da tynruh tang da u dieng ïa tu ka machine la biang ki ong. Dang pyndei kti. Te namar kata ka daw, katne ngi la khlaiñ, ngi la khlaiñ, ngi dei ban ainguh ïa phi ki paidbah. Ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba ngi la khlaiñ. Tang ba peit ïoh me ïa leit khwai me. La jop te me ba riki dang tang ngi kano san ngut te me. Ïa me leit khwai ei noh. Lane ki longkmie ki la ong ïa ei leit sait noh da ka jaiñ shawa. Nga la bun te ei ka jaiñ jaboh. Em. Ha ka 19 tarik, 19 mo, ïoh nga bakla man sa nga ruh. Ha ka 19 tarik, kat bym pat ïoh thep vote, dang bha ba shah thngan wat ka jaru. Kata ka dei kaba ngi dei ban kut jingmut. Ko ki paidbah. Ko ki paidbah. Bad ngan ong ïa phi, ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election, kam dei tang ba ngin pynshong shuki ïa i Bah Ricky, em. Ka dei ka jingpyndep ïa uwei u mawjam uba heh bha ba ngin ïaid shatai shakhmat ban wanrah ïa ka jingkylla kaba paka. Kan da wan ka MDC election, sa uwei u mawjam ngin kam. Da wan sa kawei ka election, sa uwei pat mawjam ngin kam. Kat haduh ba ngin synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi dei ban sngewthuh kum ki paidbah, ko ba ïeit ïa ka jong ngi. Kata ka dei kaba dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi ki paidbah. Bad ka long kaei kaei kaba ki paidbah nga ngeit ki la ïoh ïa ka jinghikai na ngi kum ki nongïalam ba kin sngewthuh ban leit. Bad kynmaw, katne phi ki paidbah, balei phi phai khmat, balei phi wan sha ka jingïalang khlem bai kali, khlem jaka shong, khlem sha, khlem dud, phi tuid da ki hajar, ki nang mut, ki dang kren kynthoh pynban. Kat uta u Deputy Chief Minister u ong ki ïaleh shong shit kat kine ki paidbah prah. Em, ko Deputy Chief Minister ba don burom. Une u paidbah uba wan sha ki jingïalang jong u prah, ym dei ba u leh shong shit. Hynrei ka dei ka jingshlei jong ka jingkmen kaba mih na ka dohnud haba ngi ïohi ïa ka jingkyrmen. Ka dei ne ym dei paidbah? Ka dei ka jingshlei. Ka jingshlei jong ka jingkmen kaba mih na ka dohnud haba ngi i ba sa shisien pat ka jingkyrmen ka wan na ka bynta ki khun. Ngam donkam ban da tieng than namar kane ka la wan ka jingkyrmen lyngba ka Voice of the People Party. Dei hangne kine hap eh ki kyntien jong u Mlung Soso Tham uba la kren da ki spah snem kiba mynshuwa ban ong, sa shisien kin win ki khlaw, sa shisien kin khih ki maw, sa shisien ngin kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata ko ki paidbah, ngi leit ban ïathuh ïa ka jaitbynriew ïa kaei kaba ngi don ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi, ban wanrah ïa kata ka jingkylla, ban tei pat ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, ban khlieh ïa kane ka, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. O ka jaitbynriew ka jong ngi ka don hapdeng shibun ki jingpang. Ko ki paidbah, ki samla ki ngam bad ki ngop ha ki jingmlien kiba sniew. U drugs u la synshar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki khun samla ka jong ngi. Ka jinglyngkar, ka jingpra, ka jingtor, ka jingsator jong ki longïing ki longsem, ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam, nangta kata ka jingnoh shiliang jong ka synshar ka khadar, ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ba kan leit tang ha kawei ka longïing ha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Ka kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu dei ban ïoh bynta lang da ki nongshong shnong jong ka ri. Ym dei kumba ka long mynta, ngi tip don ki longïing kiba lah ban thied ïa kane ka Umsning proper baroh kawei. Hynrei don pat ruh shibun ki longïing ki bym don pisa, wat tang ba kin thied shi lyngkhot i khyndew jaka ba kin shna ïing shna sem. Ngim kwah ïa ba kum kata ka jingïapher ha ka pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngim kwah ban pynshlur ba ka spah kan shoh lynnong tang ïa ki katto katne bad kiwei pat kin shu tyrkhong. Em, U Blei u la kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi, ym ba ngin long kumne kumba ngi long mynta. Ki briew ki wan na shabar jong kane ka ri India, la ka long na America, la ka long na Japan, la ka long na Singapore, la ka long na Israel. Bad ba ki wan, ki peit ïa bieit ïa kane ka ri ka jong ngi. Ki peit lyngngoh, ki peit bynnud. Bad balei ki lyngngoh? Ki lyngngoh pat namar ki i ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka ba ngi duk. Ki ong lada ngin ïeng jin da la ïoh ma ngi kum ïa kane ka ri, ym don ri ha pyrthei ba lah ban tam ïa ngi. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba rit khyndiat ïa kane ka jylla Meghalaya. Ka ri Israel ka ri kaba dap da u shyiap, 80 na ka 100 ka dei ka ri shyiap. Hynrei ki don shibun bah ki jait jingthung kiba ka ri Israel ka pynmih. Ka dei hikai ruh ïa kiwei pat ki ri jong ka pyrthei. Rep. Ka ri Israel ka don harud jong ka duriaw. Ka duriaw ngi tip ka um duriaw ka dei ka um luh kaba kthang, kam dei ka um bam ka um dih. Hynrei ki nongsynshar jong ka ri Israel, namar ka jingkitkhlieh ka jong ki, ka jingshim khia ka jong ki ïa la ka jong ka kamram kum ki nongsynshar, ki la pynkylla ïa kata ka um duriaw kaba long ka um luh kaba kthang, ka bym dei ka um bam ka um dih, sha ka um dih. Ngi hangne shibun ki wah kiba sngur khlir khlir, shibun ki tlong um, tang hadien 52 snem kita ki um bam ki um dih ki um dih. Ha man la ki shnong kita ki don ki wah rit. Wat tang hapoh Mawlai Ïewrynghep, hapoh Rongïing tang khynnah ma ngi ki don ki um kiba khuid, hynrei mynta ki la kylla long ki nala. Ko ki paidbah ba ïeit, kine ki ri ki lyngngoh haba ki i, ki ong lada ngin jin da la ïoh ma ngi kum ïa kane ka ri, ym don mano mano ba lah ban tam ïa ngi. Ka Singapore ka dei ka ri kaba rit bha, ka don tang 640 square kilometer. Hynrei namar ba ka don ïa kita ki nongsynshar, ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ka pyrkhat ka jong ki, ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki ka dei beit kumno ban kyntiew ka ri, kumno ban thaw kam thaw jam ïa ki khun samla, kumno ban peit ba ki briew ki im, la ka long ha kano ka kam ba ki trei. O tang 35 snem ki la pynkylla dur ïa ka ri Singapore. First class world. Balei ngim lah lada ngin jin la ïoh lam kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Namar tang ngi mih shakhmat, namar ngi tip ba ka por ka dang don ïa ngi mynta ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla ban pynlong ïa ka jylla Meghalaya ka jylla kaba riewspah tam ha ri India, ban pynlong ba ki nongshong shnong ka jong ngi kin ïoh ïa ka kamai ka kajih. Kumno ban kyntiew ïa ka rep ka riang, kumno ban kyntiew ïa ka kam ri jingri, kumno ban kyntiew ïa kane ka kam jngohkai pyrthei, nangta kumno ban peit ba ki briew kin ïoh ïa ki kam ki jam. Hynrei kumba ka long mynta, kumba ka long mynta kaei kaba jia ïa ka ri ka jong ngi? Ka sorkar kam lah ban thaw kam thaw jam ïa ki khun samla. Ka sorkar, kine ki nongmihkhmat jong ngi ki la knieh noh wat ïa ki kam kontrak, ki kam supply kiba ngi ju trei. Mynta la trei kontrak, trei supply hi da u MLA, u minister, lane da ki briew ba don syndah jong ki. Kiba bun ki riew paidbah mynta kim ïoh lynda phi dei kita ki nongbud kiba syndah lane kiba la shah sam khmut ban ong ma ki kat shaba ki pynphai phin hap ban leit. Lada phi ong phi dei u briew ba ïaid laitluid, phin ym ïoh kam ïoh jam ha kine ki sngi kiba mynta. Kata ka long ka jingshisha ko ki paidbah. Peit seh, aïu ki la leh ïa ki nongrep? Hato ki la ju shim khia ban kyntiew ïa u nongrep? Em, katba dang jngai ka election, dei la wan ka election, o bai pynbieit nongrep. Mynta ngi la sam skim rep shuwa election, ai skim rep sha u briew bym don kper ruh. Ka dei tang ka jingpynbieit election. Ki samla kaba dang jngai ka election ki leit training ïa ka kam ri jingri. Ynda la dep training ki ïoh ka certificate, da leit wad skim ban shna sem ym ïoh. Da leit wad skim ban thied khun sniang ym ïoh. Da leit wad skim ban thied khun syiar ym ïoh. Mynta ngi pat la jan election sam sniang phai u bym ri sniang ruh. Wanrah sa ka sniang tat kaba nabar kaba pang ïap lut man sa ka sniang la jong. Hap kylli jingkylli sa ma ngi hapoh assembly ïa ka jingïap jong ki sniang. Namar kata ka jingleh tang ban dep jong kine ki nongsynshar jong ngi, tang ban pynthame ba la jan ka election. Ko ki paidbah, namar kata nga ngeit ba ki paidbah lyngba ka jingïai pynshai ka jong ngi ki la sdang ban sngewthuh. Bad nga la ïohi, ngam artatien.